Arngut ki samla kiba suba deshi samla bana Assam kila yap hashen haga jingshah yu haga trok hynne ka steps U Blei surok National Highway 06 Ri-Bhoi kani ga jingjia klajia haga surok Shillong-Guwahati haga thain Shangbangla Ri-Bhoi District karkum ka khubor pulit kini ki samla ki dei un nilut pal duwari pa ar fliesnem bana saru pather dibrugar batka gargi chutia pa ar huisnem bana gadadha singha pat joitipur ki pulit kilaitho begini ki Arngut kilawan dakaway ka Royal Enfield Himalaya bike AS01FF 3367 no Guwahati ban kiu Shillong Henry habapoi ha kaway ka surok khongdong Shangbangla uni usamla na Assam ula pershang ban kini tam shakhamat ya ka trok haringkat ka jingpen her bha ya ka thuk thuk bar ula poit ra pan ban ya ka tayar din jo ka trok kabala brat ya baro Arngut shakrum jo ka tayar trok kiong bagani ka trok kala yu ban yu ya baro Arngut kabala lam chaka jingyap hashen Yagani ka trok kabra new number AS01RC0413 lanya adaw helmi shooting bana West Janji Hills District. Yagamet jogini ki Arngut lapin kut no shakajaka bu medyap ha civil hospital nongpo ban pendap yaka postmortem. Kipulit ki lapin tip yakani ki jingjia shiki bahin jogini ki Arngut ki samla bar batha iki bekinwan shim shathanat ban pendap iki kam ki badan kam.